Ngapedang subhaya pi baro ki perlok ki peracor ki bacu page bat sengap ya ki kubor hakan dia ke channel menta sa si simpat te mentang nya page ya ke kai final chong ka likop henne ka step up hapedang ka sitil saudar persya ya ka Inter Miami habangi phaya kan ke kai ka Inter Miami kalamat no ya ka namrem hadu dalai lanot gol bat habangi phaya kan ke kai đây cả sitil saudar ka balayo ban thep kul ni kong tang ha ka minit ka ba ar phunreu ling ba ode rosario bat hadu ban vai no ka kelas step ka sitil sau ka latam no da shikol lanot ya ka Inter Miami bat habawan ban teng pat ya ka kai kata ha kala minit ka sitil sau ka layo byang sa shikol ha ka minit ka ba prap sau ling ba ka penalty ya ka bala kencat da UE Roldan bat kadai ru ka kul ka baar na ka benta ka sitil saudar bat habawan ban tengpat ka lekai kata hadin san minit ka sitil sau ka yo byang sa shikol bat ka badai ru ka kul ka bakhadu na benta ka sitil saudar ha kan ka lekai kata haswa ban kudno ka lekai ha ka minit ka ba phra phokndai lengba upi ru throk bat lengba kini kelai kul jobno ka sitil saudar ya ka Inter Miami ha ka lekai final trong ka likop bat kala long ro ka champion menta usnem trong ka likop bat sengusi thang ki fan trong umisi ki ba upkermen lupa ba umisi unsakhor trophy menta ka step bat yo ban kan tha kala sa ki fan trong u Ronaldo ya ki fan trong umisi kumba ki fan trong umisi ki la beng bat kan tha ya Ronaldo ha ki ni gisingi ki baladep bat kalami ru ka chingong ki fan trong Ronaldo ya ki fan trong umisi ba dang khamrem dan buram Ronaldo namar Ronaldo urarem dah ka penalti namar ba haka lekai ka Al Nassr Persya ya ka Al Ali haka final trong ka Saudi Super Cup kini bar artelik tim kilia khaino da ar damar argol bat day haka lekai haka shoot penalti kas Al Ali club kala la ban penlimno ya ka club Al Nassr dasan lalai gol bat kifan trong Ronaldo kila ong ba Ronaldo habangi phaya ka lekai nem step trong Lionel Messi Ronaldo udang khamrem dan buram khendiat banya ka cingrem trong Lionel Messi namar Lionel Messi ula syarem hadu dalai lanat gol rai Ronaldo ulalong ubakham klain namar syarem tang ha ka penalti tegitu gifan trong Messi ke bacubeng bat kan tha ya Ronaldo tem ha ka ne ka lekai nem step gifan trong Ronaldo kila 13 bat kane ka chishna trong ay video day banga penyerot ne penya maya phiki fan trong Messi bat trong Ronaldo ndai kat kum ka ching yo i ka trong nga ling ba hi comment ki ba pher ndai kat kum ka ching ai chung mot trong nga kwa ba ngim day banya shrot ne ya bisni namar hapdang ching lekai Messi Ronaldo don ba ucap bat don ba te kuble shibun ya phi baro ki perlok ki ba chupai bat sangap ya khubor ngakerpat ya phi ba penyarap lem ban subscribe kublai shibun